Simpan ngai kublai yang subhai people roadshow ni channel jengi teknik por ka topik ka bang kwa balik kalong sepang ka jingwan pat jong try jengi JISU Christ sekane ka perthai hoi ha bang perkhat sepang JISU Christ berabor ngiu i kata ka sembol ani kata ka dak jong ka jingi ba ulong sisa ta ublai badap ka jingi ka jingi snei ulong ublai ubaya sya bat ba kloi ban map igi pop ki jongi wat langi la pesngosi ban ngale pop kat no ru Henry ulong blay bakloi ban map ingi la kloi ban phai seu dak do not ke basisya Henry la dang ia pe kat kun kitab ke ban pauk len nong ke ba khat khandai ban ke khot la du ke ba khat wei ter hang tu ngin siam ba JISU ke jingwan asin ke jong u unwan su ku mutau khun jong blay ban dap ke jing e ke jing snei ban bakloi ban map ingi Henry unwan ku mutau nong besar ba khrau ringkat ke wai lam ke ba Shyrkhei ban penyap na phang i tu ba ro ke bom ngai u ki ba kran beng bat yo sim jongki usoi dan ke to matang ya Sngap kumnu kan ke kitab jing pen pau kal nong ke bakhat khandai ke khot ke bakhat wei ter ke kren sipang ke jingwan pat ke jong JISU sakani sla jong perthai bat ngalo ya i ya ka beneng bala ple bat akhmi ke kulai bali bat yo tau ba shong halor jong ka lakhot ubayai ne bat uba shisha bat ha ka hok u bishar bat u yele thma te ki khmat jong u ki kom ka thliet ka ding bat halor ka khli jong u don gi pan singa chibon u don ru ka kerteng bal tho bat lakhot ka kerteng jong u uktin jong u blai bat kita ki pat ya pam ki ba hapneng ki la bot yo u halor ki kulai bali ki bala kop de ka jan ni nan bani ka bali bat ba khoi bat na ka shentor jong u ka mi no ka white lam banap bat dagata unda shok ki kincha ben riu di on senchari ki dau ding senchar nar bat halor ka labong jong u ka kerteng bala tho us em kis em bat utrai ki trai bat ngaloy i yau tau merat klau bat kita kis em jong ka khendau bat kita ki pa je pom jong ki balaya senglang ban yale Thma yau tau ba shong halor kata ko kulai bat ya u tau pa je pom jong dela kem yau tau merat klau bat lem bat uru yau tau nang thul pa balam ler ubala le ya kita ki dak khala khmat jong u da ki ba ura syukor ya kita ki bala pedang ya kita kadak utam rat klau bat ya kita ki bala ya mani dam ya kata ka dor jung yakini baro ar la bret im ken sya kata ka pung kading ya ka bathang dau kendak bat ya kita ki bala sa la penyap no da kata ka white lam jong utau ba syong halol kata ka kulai kata ka white lam ken ka ba mi no naga shentor jung